Umentri rang ba du kari Narendra Modi hinne kesngi ulaong ba ka mahakum ka balalong ha Prayagraj ka penpau ya ka jingsngau ba ka India kalakio bat ka perthai barok kawai kala sakhi ya ka borjong kari. Ulaong shu ba ka jingya teli bat ka jingya pher jaj benriu ka dei ka jinglong ba kerpang jong ka India kumbala yo mat ha ka mahakum ka padang syukut. Haba ajingkren ha ka yeng dor ba Lok Sabha halor ka mahakum umudi ulaong ba ka perthai barok kawai ka don ha padang bun ki jing ka jing pen I ya ka ni ka jing teli ka dei ka bor ka bakrau jongkari ula banjor ru halor ka jing don kam ban pene pensa ya ka bat ong ba ka India ka don shibun kiwa ki bakat tu kat ni ki don ha padang ka jing ma. अब एक समाज की भावनाओं में अपनी विरासत पर गर्व का भाव बढ़ता है तो हम ऐसी ही भव्य प्रेरक तस्वीरें देखते हैं जो हमने महाकुंभ के दौरान देखी। इससे आपसी भाईचारा बढ़ता है और ये आत्मविश्वास बढ़ता है कि एक देश के रूप में हम बड़े लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं।